Hinyo po teliki met yap jong ki riu ngai Khristan lalap bakila Shah Khrai Khlieh ha kawai ka Yemeni Khristan ha ki than chete la mi ngi jong kari Democratic Republic of Congo. Kat kum kita long khubor bala yo lum laya thu baha kapor kum basau beje men step ha kasni pale bala dep kata ha ka khatlai trik urumphang araja apusan ki le no ki bala suba naga kanhun allied democratic force kabade ka kanhun kabadon jende bat ki le no Islamic State kila ledrung Shah ka yeng hapo kasnong meba kabadan hapo kanong ba lubero bat kila rabor ye ki arpho ngut ki Khristan shinrang bat kanthei ha kate ka jing Shah thombor bashir khai ki briu nakasnong ka thaw ha meba hadien bakila ya lumlang banetrei kumno ban pelat ye ki tu ki bala Shah rabor henry ki le no ADF kila ker saudong ya kate kasnong bat kila kem sa san phongut ki riu nget Khristan baro nyo phongut kila Shah rabor bat la ra Shah kawai ka Yemeni Protestant ha ka sangga ha ka ba la penyap bat Khrai Khlieh yaki umohindo muzinzi unong penyat jong ka school red jong ka combo uong bahadien ka te ka jingja ki Yemeni ki school bat ki jaka sumar baro ki lakhang lut yala ki jingkhang namar ha ka jinglong jingman kamlong ka basngan Kitlong kubor ki layat huru bahadu kasngi baar kata ka khat pratrik urumphang ki bahayeng jong kini ki bala Shah penyap kim shim la yo alat bantep ya ki met yap namar ka jingbam dan jingsngan ha ka te ka than mentabun ki Khristan ki la phet krat na ka te ka jaka na ka benta ka jingsngan jong ki